Blay pi barok ngapriang subahai pi we pe we hakane kan new blog jonga menta kata yote menta ka singi ngamud ban lek ban aya kane ka inject tika ka baki ong balapha ra ka sarkar ba ngide ban lek ai kane ka inject na ka benta ban yada ba ga ya ka jing saprang jong ka ne ka jing pang corona te la na banang menta ka singi barok ka Meghalaya ka sedang na ban ai inject ya ki bala khat pras nam shajrong ba ham dan ro kadeka ngiyo ya kaneka center bat ay kenjak te ngalada booking lupa ya kaneka jing lej ay injek kapor jonga kadai nadu kadar baje hadu shi baje te ngalada pendap kia gitu ki appointment hak to ka website jong ka government te mentang ngamot ban lej te ngako ban peni pi kato kane ki ba ki sin ki biya de hakaneka lej lek injak corona janga te ngapa ban peni phi ba ho ki breu ha kaneka juk mentahi ki ong ba kaneka dawai ka te kata ka ba pen hiar breu pen hiar number ya ki breu lane ki don ro ki bong ba ka de ka jengpang 5G ki ba ki ong te ngata ngam ong reka eke ngam ong reka babahane ka basnu ne kaneka dawai tambah kumbala tha ka sarkar bangi dei ban lej aya kaneka inject te ngaro nga priang ya kata handrai ka ong ka sarkar ka dei ka babahane ka basnu ro ngaya la de nga priang tenga kerpare phiro kata ngam ong ba phi dei ban nge ya kata ka jing ong jonga tenrai kata ka dei ka mon jong phi ba hato phi lej la ne phim lej ro kata te ka don ka shong ha ka mon jong phi bat ngan sabataya phiru ka ki jingdon kam ki ba ki don kam ha kane kasni lada phi kwa ban lek ha ai inject ya kane ka corona te nang kong ka de ka instructions ka ba ki pha ka de ka lam ya ka epic jong phi la ne ka adhar jong phi ka ba phil pendap ha ka to ka website government te banang taro ki de ban wan ra auto secret code number ba ki la ai ha ka to ka par ba phi apply ya ka to ka ya katoka website ngara bangkan ka ID card jonga nanta ngapra badu secret code jonga te ngin ya lai lam lang no bad phimo okay te ngan lek nak kejat namar kam da jengai than kan ka PSC dan jongi ka ba nang ne na ying jonga te ya mantah ka singi ka tang shit pa ang ne ha shnong dan te kane kade ka luti shortcut ka ba sha dan PSC ngin hab ya da penthor khandia ta sakyu tang spang la chan poi PSC amar kade kasin ka baning kong kane ka jing le ayen check ka corona te mtas ngi ka jing sedang joki ki ong ki sim hadu shis pangot kini ki jing le ayen check te ngamti beraki pun bru ne ki atuna bru ro sampai sakan dia telah janpoi oke teman-teman ada up hang ne jaga bagi aika registration tegi pun ki bru kendiat kadang support ya bang yo ya kadeka number jonga te kadeka 62 ka number kupon jonga te ngadang up mentahi banyo ya kadeka registration kendia te kadeka jaga kadeka ta kabagi le ya ka registrations ada dan kito kibala ada booking lupa ada ka mobile te la abang verify satang kendiat minute hangne ka jaga registration te nang dapat ken sapa shong ka jaga le ai inject te kane ka jaga kadeka ta ka jaga kabagi aya ka injection covid te anda la adap inject pat ken sashim ki kartang na ta ki phone number na ta ka jaga shong ka jaga sa bat anda la adap watching nya ya kata kin sapa shong sa kumba shitang kanta ye hatin bala adap inject yo la seton em kita ki side effect ba da enda la adap inject ka ton em kata ka jing thut ane ka jing with ha ka to ka jing ya anti ka to ka dawai hapo ka mer ubro Alpensis. Aduh.
dan lang tadi. Sama. Dan kenta hakane kacaka ekane kacaka kade kata bagi phashong ya ki blush tank kenta ye te enda la tap tap tank kenta je ki la aban kin phano ye phi ban le shing te menta ngadang ap hangne pa ap satak kato kane minute tharai la chan good hish tank kenta kachunga kamna pang than ekane kachinga inject corona amar snow ya la demo na snow climb ni kamen de kam tani ke jing thata ka met chunga ke ne kupon te tada pikwa ban ai te lele ra mar lele ra se ba ai check corona dam yang ni se te ba ai climb bi da long shu da phi da jing storm la ni na te kin sa kli ha to par ba ki ai check hey hello te manta ngadang shu apang ne te lakumba adin ba phila tap enjak ki phashong hang tu lakumba shi tangkanta ai hadin kata pat kinsa panlaj na kata jaka bagi ai enjak tu ngapat ka ba compare mata kasngi kala baro ki enjak akan kaliang yang ngapat ki enjak akan kaliang tamu-tamu lele kata sa yaitu adin kata kat ngasngi ya sai dan ki side effect la na kino ki jikthot na kaliang kane kata wai ngan sa pusat ka apok ka community post se pensayo untuk ki jing sebab di bang ayo na kata ka kita ki side effect la na ki jing pang ki jing storm dak ka bang wa na kane jing injection corona ngam thare baka dan jing snow ira ma paro ki group ba shes pa not ki ba ai inject tu ong ra baki thakli lane baki snow stomach tu por ba ai inject te nga thare ka bhahi la da phiro phi la ban one ma la da phi ya man shong lockdown te sawan ai inject no ma kam duna kan jing sapreng corona te tangkan ka video jung akan ka sing kalau ko dia la sengin saya akan dupat ya pi hakawe ka por hakawe pat ka vlog te adu bangin saya syam pi haka pi ka vlog blai sebun pi baro